Kipulit jong ka Arunachal Pradesh kila kem pelaksan pungut kinong tho exam na Haryana. Namar ba kila penun kam ye kitiar elektronik ban le thok ha ka examin tung kam bala penlong da ka Navodaya Vidyalaya Samiti ong ki het sarkar ha ka sngi baar. Habakran Shakilat Bathai Khubor u Capital Superintendent of Police u Rohit Rashbir Singh ula ong baya kite ki jingkiam lale ha ka baya day batka examin ka bala long ha ka sngi ublay na ka benta ki kam labs assistant but junior si secretariat assistant lakem hadu san pulai ngut ki breu namar ba kila pensyang ban le thok da ka ba penan kam da ki tiar GSM but ki micro earpiece ki pulit kila yok khurup ar pandai teli ki tiar bat kila ya thu babun na ki basuba don kti kila de ban phla ya ka jing don kti jongki kani ka jing khanra kum ka pau ka dei ka bala penlong da ka kenhun thok ka badon ha Haryana ka bala kenno ba kala penun kam bakla ya ki jakale examen ha ki jaka bajengai kum ha Itanagar bat Dimapur da ka banget ba kindon ka jing khmi bnya ka ba khamtlot katkum ka jing ong using ki pulit kila yo ban kiam ya ar plai ngut ki samla ha kapor ba ki penlong ya ka pre exam ka bala long ha King Corps Public School Batsah Uwe Padha Vivekananda Kendra Vidyalaya kajing tokit ka babut kala penlong ban kem yaki wei pat ki suba don kti hakate ka kamthok baro kite ki bala syak keno la pengat haki kendon jongka Bharatiya Naya Sanhita ka Ain Information Technology bat ka Public Examination Prevention of Unfair Means Acts ladap ban ujor FIR Haniti Vihar bat Hachimpu kajing tokit baningkong kila penpau ba ka kenhun runal kila pengop ya kajing temu bat ki bahaying hasem jongki da ka ba ai kajing jet ka batikna ha kajing seu ka bahe kila penkela ya kajing kwa jongki jaka examin da ka babu ya ki kertong syaki jaka bajengai kenang banlat na kajing syak bisar benya sisin bala ai ya ki admit kad lahikai ya ki kerton ban penenkam ya ki tiar pentip bala buri ki tiar ki bala buri ha ki janpo ni ki skor ki penla ban ya kran ha kapor badon kam da ki tiar bala pentre kam nabar labatai using ki nong thep kam ki lapasiau ya u exam code bat ki jubab ki lawan la pentip syaka CBSE halor kate ka jing penkeng bala pha ya ki kenhun pulit Haryana banwat ya ki nong penyat bat ki nong penyat pedeng ki badon sadin jong kate ka jing le thok ki jing jia thok ki bakum ki ne ki lami ha Ghantok Chandigarh ba Shimla ka ba pen I ba ka don ha ka network ha ka baro ka we kari ki bor sinchar menta kelas dang ya ka jing tokit ka ba kham benya halor ka jing jia